Hi ka jingkren mynne long ba ka mih hi ka sngi ngi i ka ïing dorbar thawaiñ ka Parliament don ka mat ka kynta jong ka jingkylli jingkylli. Hi ki don kita ki myntri jong sorkar ne jubab ba shai kane ka mat ngi la dawa na ka por sha por ngi ban khlieh noh kane ka long. Hynrei ngi sngewthuh shai ba ka sorkar India kam shym la sngap jar ïa ka kam. Ka la paw tyngkreiñ mynta ki dang pyrshang kumno ïa kaba kan ïa shakhmat ban ïoh ban tih ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kane ka mat kam dei shuh kaba dang sdang mynta hynrei ka la ïaid da ki phew tylli ki snem. Ka mih ban pyrshah na ka dei ka por jong ma i Diengstone Lyngdoh, i trai jaka na i kong Spiti, bad kiwei de ki samla kynhun nangtei na ka hima Langrin nangtei ki ïeng ban pyrshah na ka kam. Bad khyndiat snem ruh ngi i ba wat na ka liang uwei u nongthawaiñ barim jong ka sorkar jylla ba dei nangtei na ka Nongkrem la ïeng pyrshah haduh ban leit sha Jaduh kita ba Ardent Miller Basaiawmoit ryngkat bad ki nongthoh ka khubor ban wanrah ka jingshai bad ka jingshai sha ka jaitbynriew. Te ka seng hi kumba ka long ngi sngewthuh haba ngi ïeng pyrshah na ka issue ngi sngewthuh ngi ïakynduh ïa shibun bah ka jingim. KCL ka pyrshang ban pharia ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan pynkynmaw ïa kata ka long ha 2007 ruh phi i, 2006, 2007 phi i, ki mih kiwei pat ki khun seng bhalang ban kyrshan ban tih ïa ngi. Te teng teng ka jingdon ka jingtyngkhuh parom ngi. Ka daw ka kum long kum man ngi i ba kane ka mat i kam shym la long kumto kumba la pjah hynrei ngi i ba ka sdang ba ka soi na pok na pok. Te ka nongrim ba ka shai hi jong ka KSU ka long ba da long sak nu ruh ngi pei ba ngi ong em te em, hor kit hor dang, hor kit hor dang, ngin ym lah ban ïapieñ ïa la ka nongrim ngi. Lada dei ïa ngi ban hap ban ïaid tang ba kita ki lyngngoh kiba kham shyrkhei ne kita ki them kiba hap ïohi ka sniew jong jingïap ruh, kata ka long ba ngin ym kylla la jong nongrim ban pyrshah te tih ïa ngi. Te ka shong ha ka sorkar jylla ruh ka hap pyrkhat bad nga hap kum nga la buh jingkylli ruh ba na pdeng ki 60 ngut mynta kiba dei ki nongthawaiñ. Katno ngut ba nud ban mih shap madan ban ong em te em shaphang ïa ngi. Ma nga kren ïa kata nga i bun sien ki pyrshang ïa ka ban ong ba kren kyllaiñ bad kim shai ïa kata ka nongrim. Te kano ma kano ka political party ki hap ban kren shai ngi shakhmat. Te daw ma i Diengstone Lyngdoh, Bah Ardent, ka dei ki arngut kiba la mih shakhmat tu ka por ban pyrshah ka jingtih ïa ngi. Te ngim tip kiba mynta ki long kumno. Te hynrei lada kita kiba don ba mynta ruh ki kren kyllaiñ hynrei kam pher kam lei lada ki shu ban ïeng marwei ruh hynrei em te em shaphang tih ïa ngi. Ngim kwah ban ïapieñ kumba kren nangta bad kam da donkam ïa ngi ban da hikai skul, hikai skul ïa ki nongthawaiñ. Ka dei kamram jong ki, ki dei ki representative na bynta ba bun balang bad ki dkhot jong ka jaitbynriew bad ki khamtam dei ki 36 ngut ki dei paralok parasnam jong ka legislator. Yn ap sah yn batai ma ngi te ka teng teng ka long ka jinglehraiñ. Ka dang sa buh ka jingkylli ka shong ki. Kin jied ïa ka, kin jied ïa ka pateng ka ban sa wan ne kin jied ban ïa bynda noh ïa ka pateng ba mynta. Ka shong ka pyrkhat ba dang ïa ka. Long ngi kren ïa kata, ngi kren shaphang dulen ka jingpynïasnoh ka India ïa ka jaitbynriew jong ngi bad ka ri India. Ha kano ka rukom. Sorkar ka tip bha, ki bureaucrat ki tip kham bha ïa kata. Te halor kata ong i ka por te mynta ngi hap ban ïakren ka dulen. Lada ka kwah ban thom la ka bor lei kan bha syndon ïa ka sorkar India kan declare shuwa ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka la dei kam hap shuh ha ka constitution ka ri India. Ha shuwa ba kan thom la ka bor. Ka por ngi shu peit ïa ban jia. Long kum ka khamtam ka long ka sorkar India lei ka ri tngan ha ka kyrteng ka long national security. Ka jingdonkam ka national security jong ka sorkar India, ta ka defense jong ka sorkar India. Te ka jingdonkam jong sorkar India, ka jingmyntoi jong ka, yn sa pynlong lang kñia pat ïa ngi trai ri trai muluk, jaitbynriew lum song ka long bakla. Te la ka sorkar ka pyrkhat bad ka kheiñ ïa ngi kumta ka long ba kam kheiñ ïa ngi kum ki briew, ka la ñiew ngi kum ki briew. Ngin ym lah namar ka jingdonkam sorkar India, ka security jong sorkar India, ngi hap long lang kñia ma ngi. Ka dei sngewthuh sorkar, kam ym lah ban thom ka bor. Thom ka bor, i ka bor kam sa batai. Security ba don Riewniam ki don kiwei ba ki paralok parasnam kiba dei trai jaka. Phi hooid ngi sngewthuh ba ka khyndew ka shyiap ka dei khyndew shimet. Nga pyrkhat kata. Kap ki mon ki trai ki leh mano ngam lah ban tur kular. Hynrei ngi pyrkhat ïa ka jingïar jong kata ka bih pat de kam dei kata tang ki trai jaka. Kan ktah ïa ba bun balang bad ki nongshong shnong jong ka jaitbynriew jong ngi. Dei halor kata ka bynta ka long da dei jaka jong uno uno ma khnang hap ban sngewthuh ba em sa em shaphang u uranium. Sha kiwei kiwei pat ki ri jong pyrthei, wat ki ri ba la kham stad, ba la kham shai, ba la kham long 100 kam ne 100 snem man ïa ka ri India, hynrei bun ki la sdang ban khatkhyrdep noh ïa kine ki jait ki, khamtam kine ki long ki nuclear bomb. Tang ngi kren development, hap donkam da kiwei pat ki development ki bym ktah ka koit ka khiah, bym ktah ka kmie mariang. Te la ban shu pynjulor ban khlong lut ïa kita ka bih kaba u nongthaw la buh khnang shapoh U Trai namar u tip ka dei kaba sniew. Te kan khlong kan pynjulor kita, nga sngew ba ka long kaei kaba ngim lah ban ïa. Kane ka mar kum ka long hi ka jingtih uranium hi, kam ong ba tih mynta lashai ym ïap noh u briew. Hynrei ka bih jong kane ka neh da ki hajar snem. Te kaba sngewsih teng teng long wat ki briew ba kham shai kham nang kham stad ruh ki matlah ïa kata ka jingshisha. Te dei halor kata nongrim ba ki shu ka ïeng rangbah ba ka kyntu ïa paralok snam ba ngim dei ban ïa pyn ïa kata ka nongrim kaba long ban ka jingtim ïa la ka sngi. Namar ka jingpang kaba khlah ka sa jia, ka jingïap tram ka sa jia. Lada ngi ailad ban tih ïa kane. Phi kum ka phi mynta kum ka plan phi ong hangtei, phi ong mynsiem lei hangtei ka dei. Lei shu tang ban tih la don, ka don sa ka plan ruh hangto shaphang kine ki. Te mutdur shaei kan phet to ki padoh pasnam hangtei. Shano ban leit buh. Te kane ka bynta ka ma ngi hap ban sngewthuh namar ba kumba i Kong Suti la kyntait ïa ka spah klur. Ai ba ki padoh pasnam ki sngewthuh. Lada ine i long kmie. Da ngi kren lei ong ba im pat dei te ba la nang la stad ban jrong ka kyrdan pule kumba long kiwei hynrei i jrong ban, i jrong ka jingïohi ba ka bor sngewthuh. Ngim dei ban ngop ha kane ka jingriam. Ngim dei ban sngap ka jingpynshah pynsngewthuh bakla. Ngim dei ban peit ïa ka spah ka klur katba kan dei ka jingtim ïa ka jaitbynriew bad ka kyrteng ban sa wan. Te kum ka nongrim ba ngi ïeng triang kata ka rukom haduh ba kut ngin ïadei ba ngin skhem.